Naga jingja ya kre penibor bar ya kuramit hapdeng ginong jong seng HYC Riboh District bar bar jela peniat ya ke karkhana sanjri kabla tip kum ke Resource Rubber Private Limited kabadan hak shenong mausmai Riboh District kabla miru ke jingnya kabajur hak tiga por bat kabla penlong ru ya kipai ba ke jela ban bitar khamtam kisamla noilam seng bhalang halor gede jingle bahe bat jingbom burom jong tiu bar jela peniat ya ke karkhana sanjri ya kibor ke District Council nangta ya ki noilam jong seng bhalang namar bla pentre ya ke karkhana jong u klaim ki kot kisla ki babiang ya kabaya kene ke jingbom don kot dan sela jong tiu bar jela laku buru do ba jigur merthong ubdeu em ka KCDC bopej ya ketenat khai peteng bagi kot kisla jong tiu kapur kilakut nadu bena yeyong arjar arpsau halor kini ki bakta ya ke jing sungo jong ki babon kinong ilam jong seng New Trap Youth Council ha ke jing le ya kendu yaw tiu em ka KCDC mentang singi kala ipor new singi ya ka Khas Hills Autonomous District Council bagi dewan khang tala ya ka karkhana Sanjri Resource Rubber Private Limited kapadan hak shenong mausmai Riboh District kapal long trai dau Jogindar Pal Kapur ubala shongwai hak tigi jaka bad hak jingi keren ginong ilam jong seng HYC lengbau presiden keseng uba Roy Kupar Senrem ulong ba om siam la pentemai ya ke trading lesen jong tiu bar jela hak tigi jaka namar kadon kendrum kenram hak bai debat ke jinglong trai ya ke tigi jaka khendau ya kini la pentip dau presiden ke HYC uba Roy Kupar Senrem hadin ke jingi kendu yaw executive member ke KCDC bakmi ya ke tanah trade uba jigur merthong uba Roy Kupar Senrem ulong baladaga KCDC kamla ban pentri kam ya ka an bala thauhi daga District Council kam dan jingmut bandan ka office trikam jongka hanong ba chelong uba Roy Kupar Senrem ula penkesan ba ka jinglei khang tala ka HYC Riboh District ya ka karkhana Resource Rubber Private Limited kadai namar baga District Council ka klemle yala ka kamram Henry ka balengo kalong bagi pulit henin kesi kilalek penpat ya katala Presiden ke HYC ulong bagi jingle jong ki bor pulit ke Riboh District baru Jogindar Pal Kapur kalong ke babian bat ke balong persya ya ke Regulation of Trading by Non-Tribals 1954 ke section balai jong Regulation Trading by Non-Tribal 1954 ke kedosyai begino-gino ki bar jela ki bakwa ban khayi ki don kam ban yo ya ke trading license na ke District Council kajing man ye kendu ko jong i mata si ya u ia menca so patriot iba jigur marthong kadi halor ka jingjai ka belajar ni si yang dia po mausmai Riboh District ya ba pilai i nakaliang jong ki khot jong kaseng bagi noilam jong ka Riboh District kilalet ban jurip ya kawi ka jaka ya khayi lane ka jaka le business ya ka bala long try da u barjela lane da ki barjela hadin bagi khot jong kaseng kilapoi tu ka jaka kilapani ki kot kisla namar ba nilayo jingtip ka batikna ba ya kani ga jaka ban le business lane ban khayi da uniu barjela om shimla ai ya lane om shimla renew lane penthmai ya ka trading license nadu ubanai balai lane ubanai basau jong mentau snam ti hadin mangilayo jingtip ya kata ngila pha ikit khot bagi noilam jong Riboh District ban let ya ka tu jaka ban keli yau new brew bapenya ingni jakala udon nash em gituki kot kisla ndai kumba baro hi play i kai ka belajar to kesngi hangte hapo jakarta rekam lani hapo ka ta factory jong tu ubar jela hakaba hakajaka ban pen i kita ki kot kisla bangin yo ban yo i la udon em kata training license re ula pen i man ya kata kabor but don ro naki bela pen i kata statement jong chief minister jong i ubala keren ban ong ba kiseng bhalang lani ki rupat ba jong ka jela kim don hok ban check kot check sla khantam ya kini ki bar jela ti hadin mengilai i tu ka jingja ki khot jong ka seng tu ka sngi ki lakhang tala ya ka tu ka factory lani ka Jakarta rekam ndrei kai ka ba ngilayo jingtep pat mendin ka sngi nakaliang jong ki bor pulit jong ka Riboh District kilalet ban penpat ya kata katala bat la ailat lani la IT biang ni kani ka Jakarta rekam hong ni bar jela ban penyak biang ni kani ka kam kani ka jingle jong ki bor pulit jong Riboh District bat kumju ru jong new barjela ban khayi ban pateng hakani ka hakpo ka uput trikam jong ka Khas Hills Autonomous District Council kalong bean namar ka kalong kalalong bean bat persya ya ka regulation jong ka nice pak santusa ka regulation ka trading by non-tribal regulation ka nice pak santusa ka krenshai hapo ka section lai ka boong ba kinu non-tribal ki bakwa ban le business ki hap ban yo ya ka trading license nang ni na po District Council
Kajingwan ka jongi ban kendu yo iam trade haringkat kajing don lang ki officer jong ka trade department bukum juru na po enforcement. Kalong ban keli syai la ka desa council kala ai ne am ya kata ka trading license yo ni brio. Langba ka jing ya kendu ka jongi mta sengi ngila tip ka ba syai ba ka trading license jong ka ni ka company la ni jong ka ni ka Jakarta Trikam om syem la renew. Nadu ubanai basal ya ka balakut. Teka jing keli ka ba mi kalong ba kumno pat uni brio ula ban trade ka ni ka business la ni ban ran ka ni ka business hadu ka ni klemat. Tikai ke bangi labu ke jing dawa khmat jong iam trade kalong ba ka desa council ka dai ban pen i la ka jong ka bor ka kum bala pen kup bor ka leng ba ka an jong ka knais pak san sa ka section 7e la ne nyo a jong ka regulation ka knais pak san sa ka kran da ka basai bala da don unu brio la ni kanu unu company ka ba ya le persya ya ki kendon jong ka regulation ka knais pak san sa ka desa council ka don ni ka bor ban le khang tala ya itu ke Jakarta Trikam ban si ki tiar kitar kat hadu ba om syemla renew lane kat bom pala ban renew lane ban ai ka trading license teka jingwan ka jongi pani kendu ya mani singi kalong ba ngin penbor ya ka desa council ya ka trade department ba ka dei ban lek khang tala no daga desa council ya ka ni ka jaka ba ngila keren no da ka basai bala da desa council kamla ban pentrikam ya ki bor kat kum bala pun kuk bor ki kam don jingmut bangindon ya kani ki CDC ya hang ni hapo nong ba shelong kam don jingmut bangindon ya ka desa council ka ba omla ban pentrikam tang ya ki an ki ba makahi kala tha tena kaliang jong iam trade ula kubur ba ka desa council kan sale ke ka badon kam ula panpor yangi nangi ban aipor ya ka desa council ban study ki kot kisla namar kum bolong ba ka don ga jerwat abaidei ba ka jinglong tra ya kani ka jaka ban halor kata kanong rim ka desa council kam syemla renew ya ka trading license rengi kren da bosang yong bangim tep manu bolong try ne manu bolong try kini jaka ka concern ka jongi ka dei be bong new brio new dukhar uptrikam hang ni ka jela ka jongi hapo upur usam jong khasil autonomous council claim ka trading license balada fitrikam claim ka trading license ka umut baka desa council ka ban sis ka ban khang tala ya kani ka jaka trikam tingi hadin ka jing kren nakaliang jong iam trade ulapan por ringi sitayo ba un study ba ka legal department kan pet ya kita ikut kisla ban hadin kata kin sa pentip yang ngi ka baki ki de bende bat nakaliang jong seng ngila kren na ka basai ku mangiong mene ba ka jaka bangin let ban khang tala sa sisin pat ya ka tuka factory kan bahar yang ngi bangin wan ban khang tala ya ka desa council ba mdon kam ban bu officer mdon kam ban bu department hang ni namar kam don jingmut ku mangoy pi ban don desa council labatang ki an ki ba pi pisna pimla ban petrikam kata kri jing kren ka bangile kren hapteng jongi bat uiam trade haringkat bat ki officer tingin pet ya kata ka sitayo ka ban nakaliang jongki gi ong ban pet ya ki kot kisla bat hadin kata nakaliang jong ka sengin sa shim karai ka ka bangi dei ban le abai dei kni kam jong ka factory la ni yong ni ubrio ubar jela ubat trikam kni hak hopo upu usam jong ka desa council claim ki kot kisla bo biang kata claim ka trading license nang ni na po desa council Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai